te mentang wan ra se sin pan ya ka jingethu khana shapang umai ki huping hatu kaniru kadai ka bashisha lane kasulong tang ka khana ya ka bangiyo sngew hangne bat hangtai loong ba ka khana ka pur step bha hakapor ka ba umai udang long kum uta UMLA hapo nong stone batlong kanai ka nong stone kadai ka way ka district kabla rim hang labanong bat kadairu ka district kabalong kata ka district kabompat biang bah habiya day bat kine ki surok lane kine ki lenti ki sengkin batlong ki briu haba ki lech shapo nong stone ki ju yakren parlok bat ki ju ong bakane ka nong stone kadon UMLA ubay jujok na kaway ka Porsche kaway pat Henry kadanglong kumne kumbakalong nadu kipor kiba mensua hadu kini kipor kiba menta batloong kei kabalajia haba une mai juping ula jubab ya kane ka kentin hakaba kibriu kiwan ni kaban kren hapo ka constituency ke jongu bat hapo ka jaka kabamau ulong kum uta UMLA batlong umait ula jubam ba kadangla kata kesurok kabasniu ban ye kesurok kababaha namar kene kesurok kabasniu lada kesurok kabasniu unongnya ye kaliru uhusiar bha bat upikir bha khnang bu unla ye kabante lakam ye kali bu unlai ne kita kijing mensau ba unlai ne kita kijing jia kibasnusi ba unlai ne kita kijing jia aksiden bat umait ula jubab dakane ke kentin bat loong ke ei ke belajia ya kane ke kentin ke ba umait umkwa ya kata ke surok ke babha ya ka bangiyo sneu ya ke khana ka bangiyo sneu hangne bat hangtai bat ula juban ru nadu nong stone hadu shilong kadai ke surok kabasniu bahang labanong hakito kipor bat kham tam ya ke surok nong stone kalong ke surok kabadang riet bat kabasniu bah hakito kipor kiba mensua bat loong ba ladang isaki ya kane ke jingkren ke jung umai kadai kabashisha namar kito kijuk kipor kiba laletno khamnyar bangin syam baki kali kin aksiden baki kali kin hangne bat hangtai habangi pai sikitan jong kesurok jong kanung stone henrengi yo I mentapan hadin bangila yo ya kane ke national highway kane ke bangi tip kata ke bypass ngiyo I bat isaki del ki jong ki khmat ba nakaway kasngi syakaway pan kata ke jingjia ke basnusi kayaimi hakane ke surok namar bun ki driver kumba umait ulaong bakim pikir syu kim pet syu kim jingo syu namar kilayo ya kata ke surok ke babha badai halor kane ke benta ken baki driver bun sin kimla ya ke bante lakam yu steering ujongki badai halor kane ke benta bun kilano no hakiriat bat kinala badai hangne ken ngiyo ya kata ke jingjia laning ngiyo sneu ya kata ke jingjia ke basnusi hakum kini kipor kibamenta ladangi pai hakane ke surok ke babaha om tang hangne re ladangi pai po kane ke jela ke jungi shibun ki mensim ki bakordor ki duno yal ke jong ke jingim habaya day bat kane ke jing aksiden kali bat ngisaki ya kane ke khana ya kaba umait ula kren hakita kipor kiba mensua hoi kane ke khana ke ju sneu laning juyo sneu bha na ka wei ka Porsche ka wei pan hatu kalong ka ba shisha lane ka sulong tang ka kentin ka ba kibriu kipenmi namar umait udai uwei ubriu uba komedi bhang labanong bat uba kren bet da ka ketien mauyang haba udon hangnu hangnuru yo le se ka de halor kene ka bentaru baki briu ki penmi ya kane ka kentin biria ngalabanong
namar umait udai uwei ubriu ubakumidi ba bat yole se kadai ka khana ka bangisyo sneu hangne bat hangtai hanrei hakum kene ka por ka bamta nga yawer ya pi iwe kum kino kershan ke ite ki jonga to ai ka jing tip ka jung pi haki comment section hatu ka khana lane kane ka benta ka yeng scam kumba umait ulakren lane ka sulong tang ka khana ka bangisyo yo sneu hangne bat hangtai te hakane ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ke benta ye ka ban wanra ye kane ka khana hakane ka janmit ka bamta Ritang kini ki kentin ke bakendiat kublai shibun.